Kajingpule na kashithi u Paulus bukhuin sha ki Christian harom kalanong kabapra kadukhod arpu Henryu hadu laipo. Kumju ru mensim u kershan lem yangi ha kajingtlot chongi namar ngimteb kumnu banduai kumba ngidei Henry mensim daladehi u kerpat na kabenta chongi da kijingun kiba omla batai. Bad uta ubayet janai ya ki do nut jong ki briu utip ya ki kajingmot jong mensim namar mensim u kerpat lem na kabenta ki riu khuin katkum kamon u Blei. Ngitip pa ha ki to ki ba I yo Blei u Blei hi u pentre lang ya ki a baro sha kajing bha ha ki to ken ya ki ba lambang pan khot katkum kajing thmu jong u namar ya ki to ki ba ula ithu lupa ula thmu lupa ru bagin yasrim dor bad ukhun jong u khnang ba une undup long u prangsni jong ki para babun bad ya ki to ki ba ula mang lupa ula khodru ya ki to pan ki ba ula khon ula pen man hokru bad ya ki to ki ba ula pen man hok ula pen don burom ka ktien jong u try kasam khat lai kar khot saw hadu Henryu yo udus mon jonga u ong ngala la banga yo kinong shun ya kerko banga la kelon Henry ngashania ha kajing I chome ngasngok men namar men pen im yanga ngan ruai ha utrai namar ura les bun yanga ka gospel kat kum u Lukas bokhuit kilenong kabakhat lai kadukhod arpo ar hadu laipo u Jesu ula let lingba kinong ba bat kinong ren uda hi kai kat ba udang le che Jerusalem don ki bakeli yo u ko kinran hato tang kindian ki ban lait im u Jesu ula jubab yaki le shitom bandrong naga kherdop bakhim namar bun kibriu ngaong hapi kinya pershang ban letrong Henry kin omla utrying unki but unkhang ya kajin khang tia ba phin yeng shabar but phim tiet ya kajing khang da ka ba ong please se yangi ko try unjubab yapi phi na e ngam ithu yapi hangta phin ktien yelaya bam yedi ba phi philai hi kai hagishnong jongi un ong byang phi na e ngam ithu yapi kino nanga phi ki rius new katno kajin lanyar bad kajing karyat banyan anda phi yo I ya u Abraham u Isaac bad u Jacob bad ya kinong yethu lupa baro ha kahima u Blei phi bad phisha be shabar ki pat ben riu kin wan na mi ngi bat sep ngi na shate bat shathi bat kin ye shong bam ha kahima u Blei don ki bakhat du menta ki ban long ningkong but don ki ban ningkong ki ban long khat du ka gospel jong utrai